ka jingala kai hakalalika menta usnam kalong ka jingala kai kaba itnat bat kaba yakhat bha hadok kata kabala ro ban pendik bat ban pensir mensen yakin kershan jongken ki lai teli ki klub nga pedeng sngau ba ye pe ki para lo ki bajus ngau tenan ban pe ki video hakane ka channel ka jing kerpat ye pi lada pimpat da ban subscribe lada pi sngau tenan ye ki video hakane ka channel sngau ba ban ajing kershan yakane ka channel da ka ba pin share like bat kham tam ban subscribe ka jingala kai hakalalika menta usnam kalong shisha ka jingala kai kabada itenan bat ka basong shit ba hado kata namar ka jingka mai pon jongki club nado ka kerdan ka banengkong hado ka kerdan ka balai kam da jingai than nakawe hakawe pat ka club kumba ngitip kat hado menta dai hi ka Real Madrid kabadon hakakerdan ka bahakle do hanrai katam tang da chipon ya kabadon hakakerdan ka baar kata ka Atletico Madrid bat kumjoro katam tang da arpon ye kabadon hakakerdan ka balai kata ka klub Barcelona hakaba ka Real Madrid kayo ban kamai da san pon kat ba ka Atletico Madrid kayo sa kendai pon bat ka Barcelona pat kayo ban kamai sa prapon kumta haba ngipet ya kane ka jingyo ban kamai kini kilai teliki klub haka jingala kai jongka La Liga la banong baka jingala kai kalong ka jingala kai ka bayak hat ba bat ka jingala kai ka babyang bor ba hadu kata bat kalong ro ka jingala kai ka bala ban pendik mensen yakin ong kershan jongkin ki lai teliki klub hakaba kidon ni ka jingtrang bat ka jing angnot baka klub ka baki kershan kandon hakle do jongka me yakan pon kumba ong mene ka badon hakakerdan ka bahakle do dai hi ka klub Real Madrid hanrai kinong kershan bat ki player jongka ne ka klub kim don ya kata ka mensen ka basngau skam hanrai ki don pat ya ka mensen ka basngau sir yo le se baga klub jongki kan seherno shika kerdan ka baar lane ka kerdan ka balai namar ki badon haga kerdan ka baar bat ka kerdan ka balai ki don shikalenti ban yo ya kane ka kerdan namar ladaja chiksai bakaria Madrid kan sabakla kala ban sya penherno nakane ka kerdan ka bakala bat hado menta haba phai pat shikijing la kai jong kala leka shibet kamet kin long kumne ka Real Madrid kan ha ban kon persya ya ka Osasuna hakapor prasa pusan PM hakapor med dai hakane kan ka jing la kai ka Real Madrid kan ha ban rai la ka dang ne em haka kerdan ka bah kredo ne kan ha ban herno ne kan ka kerdan ka bakadon menta bat kum joro dai hakane hi ka jing la kai ka Real Madrid kan ha ban job bet ya ka Osasuna kenang bakandang ne biang haka kerdan ka bah kredo hanrai lerja bakaya khat lane syarem kane ka saapat tang haka Atletico Madrid lada ja bakan job kan sekeni no ya ka kerdan ka bah kredo jong kamet ya kan pon kat baka Atletico Madrid pat kan ha ban kon persya ya ka Celtic Vigo haka por khat bei baje haka por menmed kumba ong mene baka Atletico Madrid ro kan ha bai ban job ya kan ne ka jingala kai persya ya ka Celtic Vigo kenang bakan pensuk ya ka bakan kene no ya ka kerdan ka bah kredo jong kamet ya kan pon na ka Real Madrid sakawai pat ka jingala kai haka La Liga kadai hapadang ki arteli kiwi kata hapadang ka Villarreal persya ya ka Valencia kane ka jingala kai kanlong hakapor chi baje chitang hakapor chitang senya haba phai pat shiki jingala kai haka English Premier League ka jingala kai kanlong hapadang ka Manchester City kabadon haka kerdan ka basan kane kon persya ya ka Newcastle kabadon haka kerdan ka Bahanru kane ka jingala kai kanlong shibet kamet hakapor prachitang hakapor menmed ka West Ham kane kon persya ya ka Brentford hakane hi ka juk kapor kata kapor prachitang kat ba ka Southampton kane kon persya ya ka Bournemouth hakane hi ka juk kapor bat ka Aston Villa kane kon persya ya ka Swistau hakane hi ka juk kapor prachitang kublai shibon ya phiki para lo ki bocus ngau tenan ban page ki video hakane ka channel ngin skendo pat hakawe ka video kublai shibon